bat ka Barcelona te omla ban yele ting shan urafena bat ulamen yamal hakane ke jingela kai klempoi perkhat kunno kalenti yai jong ke Liverpool haka Champions League yo rung quarter final ka kanhun jong Hurricane ka Bayern Munich bat ka kanhun jong Lautaro Martinez ka Inter Milan ngi priang singong ba ya pi barok ki paralok ki baju ik baju kersan ya kane ka channel nakapor sekapor ka jingkerpat ya ki paralok ki bompat depan subscribe lada bisngau tenan ya ki video hakane ka channel singong ba ban ai jing kersan da ka ba share like bat kham tam ban subscribe lada don na priang jong piro ki bom singau tenan ya kane ka channel compare lada pi ai dislike ro namar manohi ban kersan ya ka bom singau tenan ka jingela kai fast leg haka round 16 jong ka Champions League hapden ka Barcelona persya ya ka Benfica hakane ke jingela kai ki arngut kirangela kai jong ka Barcelona kata urafena bat ulamen yamal kilong ki bakong santam hakane ke jingela kai hachwa bakane ka singi kan poi haka bakine ki artali ki kenun kini kon persya hapden iwe ya iwe pat don ki baong baka Barcelona kan sa charem lane kan sabo jingma ya ka ban ya kon persya ya ka Benfica hanre habvet ya kane ke jingela kai i kumba ka Barcelona kamdan jinge ban ya kon persya bat ka Benfica lane kamdan jinge ban ya orong shaka quarter final kane hi ke jalong haka ba ngiyo i baka Barcelona kalala ban penjem khnap ya ka Benfica hakane ke jingela kai habapai shkane ke jingela kai dai haka minit ka bakhat bai haden ba ulamen yamal ulala ban pensan sre ya uwei na kirangela kai jong ka Benfica ulapa sika bol ka ba itnat ba sha urafenha haka ba urafenha ula thab benchlangi ka bol shapo jong ka goal hanrai tang ar minute haden ka ne ka goal kinong kersan jong ka Benfica kilayo mensian kendiat haka ba uota mandi ubolong urang yela kai jong kari Argentina ulayo ban penpa ya ka ne ka goal haka minute ka ba khatlai haka ba ula het ya ka bol shapo jong ka goal lengba ka corner kick kane ka jingyo mensian jong kinong kersan ka Benfica kala ne tang shipor haka ba dai haka minute ka ba ar pheu hnyau kala kalapat shika jing sir mensian haka ba dai haka ne ka minute ulamen yamal ulayo ban thep yika kol ka ba itnat ba haka ne ka jingela kai lengba ka assist jong urafin ha ka ba la penjam khnap sendon yika Benfica dai haka minute ka ba sapu ar haka ba sachisen urafin ha ulayo abyang bar penki ya kejar na ka banta ka Barcelona ka balang ka ko ka ba ar jong haka ne ka jingela kai lengba ka assist jong ubalde wat la ka Benfica haka jingela kai jong ka kala ka ba ar kadang persyang hikat bala ban yo penpai ye kini ki kol jong ka Barcelona hanrai shano hikan la thau perthai haka ba ki kenro baskem jong ka Barcelona ka Benfica kamla bat penki watang kendian ro kumta kalaha ban pediang dakanam rem haka ne ke jingela kai haka mat jong ka Barcelona dalai la ka wekol lengba ka ne ka jingjap ka Barcelona kalayo ban rong sendon sheka quarter final haka ne ke Champions League daka bala ban penlem sok ye ka Benfica haka a cricket goal ta sound la ka wekol ka jingela kai pat hapadeng ka Bayern Munich persya ya ka Leverkusen haka ne ka jingela kai ka Bayern Munich ka balia ban bat lepa dalai teleki kol haka jingela kai fast leg kumta sa haka ne ka jingela kai kalala ban pelem ya ka Leverkusen da ar la not kol ya kini ki ar teleki kol jong ka Bayern Munich layo ban tap haka jingela kai jong ka kala ka ba ar lengba u Hurricane haka medit ka basan to ar bat lengba u Davis haka medit ka ba hnyau pa wei kumta lengba ka ne ka jingjap ka Bayern Munich kalayo ban rong sendon shika quarter final haka ne ka Champions League jong manta usnam deka bala ban penlem suk ya ka Leverkusen haka a cricket goal hadu dasan la not goal saka wei pat ka jingela kai second leg haka round 16 kata hapneng ka kanhun jong Lautaro Martinez ke Inter Milan persya ya ka Feyenoord haka ne ka jingela kai ke Inter Milan ka balayo ban bat lepa da ar teleki kol sa haka ne ka jingela kai kala la ban penlem ya ka Feyenoord da ar la ka wekol haba phai shikane ka jingela kai ka Inter Milan kalayo ban penki ya kejar dang haka minit ka bakhandai lengba u thuram hanre ka Feyenoord kalayo bat penpai ya ka ne ka kol lengba u modar haka minit ka basapu ar ka bawan lengba ka penalty ka ne ka jingyo jong ka Feyenoord bat penpai ya ka ne ka kol kam syam la ka ai ya ka Inter Milan ngamar kadang tam lepa ya ka dalai la ka wekol kumta ban penjam khnap sendon ya ka Feyenoord haka ne ka jingela kai ke Inter Milan kalayo ban thep sei ka kol ka ba ar jong ka haka minit ka basan phewei lengba ukal han nuklu ka bawan lengba ka penalty lengba ka ne ka jingjap ka Inter Milan kalayo ban rong shika quarter final haka ne ka Champions League deka bala ban penlem suk ya ka Feyenoord haka a cricket goal ta saw la ka wekol barkan se kendo persya
ia ka Bayern Munich haka jingela kai jong ka quarter final ka jingela kai second leg ka ba ki babon ki khlam khmi lanti bakan ja komne ka dei ka jingela kai hapadeng ka Liverpool persha ia ka PSG haka ne ka jingela kai ka dei ka jingela kai ka ba khlam poi perkhat ba ka Liverpool kan syaram lane kan do bandrung no shika quarter final haka ne ka Champions League jong manta usnam namar ka Liverpool ka dei ka club ka ba khlany bor ba haka ne ka ayam yela kai jong manta usnam kumta ki babon ki khmi lanti ba ka Liverpool kan yora ia ka Champions League jong manta usnam sekawero ka Liverpool kala ya shwaban bat hakti chikol haka jingela kai first leg halayeng jong ka PSG ban ka jing khmi lanti bar ka jing angno jong ki kala kala pongpet haka ba ka Liverpool kala ha ban lei pha yeng no naka ne ka Champions League jong manta usnam tang na ka raw 16 hab phai shka ne ka jingela kai ka PSG kala ya bat pen khi ka jar haka menit ka bakhat ar lengba u Dembele bat hado bandakot ka jingela kai jong ka khandai pe menit ka Liverpool kamla shu bat pen phai ye ka ne ka chi kol jong ka PSG kumta ye ka ne ka jingela kai lara ye ka shka extra time bat haka jingela kai jong ka extra time ro ka Liverpool kamla bat pen phai ye ka ne ka chi kol jong ka PSG kumta ban rai mano ban yorung shika quarter final ye ka ne ka jingela kai laha ban rai ye ka de ka penalty shootout bat habala shoot ye ka penalty ka Liverpool kala syaram hakamat jong ka PSG la saw la ka wekol haka batang Muhammad Salah marway ubala ban penrung ye ka ne ka jing shoot penalty naga benta ka Liverpool da ka ne ka namrem ka Liverpool kala kod sendon kalanti ya jong ka haka ne ka Champions League kuble shibon ngin skendo pat haka we ke video